Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kaseng National People's Party Ranikor Block haka arhu sautrik ukla lingkot arhaja apusan kalapelong ya kejingelang patba kabaningkong hakasnong Panchiring Ranikor Southwest Khasil District. Haka nigasngi umentri rang bak sorkar jela ubade u National President Jong Kaseng u Konrad Sangma uwandalade banyakendu yaki patba Jong Ranikor Constituency nakbenta banpan Jingkershan ya ukertong ke NPP uba Mandilos Nongbri haka ne ke election MDC ke Bansalong. Hakan negasngi la sakhi daki hajar ngot ki patba nongkershan jong ka party kila tuot sya kan nega jingelang haringkat ka jingedon lang uba kitbor lang nongrem uskatri ke NPP Meghalaya State Unit uba Nelbi T Sangma u President Karanikor Block Unit bat kiwe de habay kren bat kilal pathai kubor u Konrad Sangma u loong ba udan ka jingkerman scam bagaseng NPP kanyo ya ka jing job hakan nek election MDC Khasi Hills kumju ru Hajantia Hills namar ka jing Aikershan ki patba baman laki constituency. Shosho ula ongru bawat la kata ngimdei ban shimsting henry ngidan kam ban treshitom habaro ki constituency. Sir, bye. Interview is there. Yeah, we are supposed to take interview. I talked to him there and he said yes. Can you speak to him that he will take interview Now campaign has started and we are getting very positive response. A lot of our candidates have a lot of support at the constituency level, and even today you can see the kind of response that we're getting. So as a party we are very, very confident that we will win this election. I'm getting tremendous response from everywhere. Of course, I've always maintained that we can't take things for granted and we have to work as a party. Our candidates have to work hard, but I'm very sure with the blessing of the people and with the blessing of Almighty, we will come out successful in both Jente Hills and Khasi Hills. Thank you. Yangi bangi pensting habangi jit yakinong nikmat. Hoat ngiwai baka district council bat KMDC kibadon hangtay ha district council ngilai pamula namar kalalong kum ka drama hakajinga kini shoki ke jongki hakajinga kini ya kapus kabahe kabadon hangtay apo ka council ka jongi dakaba kimi nakaway ka party badrung siya kway ka party nomar kindon ya kata ka ain bandela kam hakaban het nakaway ka party siya kaway ka party kumbadon ya ka ain nabenta KMLA bakidon ya kata ka anti defection law ngisoto bangim so men ko banjit nomar ndang ilajit nang ni ndala po yang kay district council kini KMDC kibangijit isuim hangtay tangban kamay yaka ban pendap penbiang yala de om na benta banri ban sumar na benta kita kindau siap ban perkat na benta kita kijinge kipangi kinong snong ni kendo Andre ngasyong epi baladangi simkia banjit ya kinong nikmat ngimtai bandu jingkermen kumbaong gaktin kumba pibet kumta pinot ladangi simkia banjit ya kinong nikmat kibabha
Ibadon sisha ekta kamensim, bakidon sisha ekta kajingstat kajing syepang, bakidon sisha ekta kamensim, ban it ban syakri yakari bat kajaj bandreu compare wala kidai nakano ka parti lu andre lada kini hagata kanong rim kari bat kajaj bandreu kajongi bat kadong ka fain kajongi kanlong kabasyong fia bat kanlong kajaka kabasyong suk syongsan bat nginom syak hagita kijingwan tur jong kibriu hakaba kikwa ban penduno ya kata kahok kajongi kabangi yo terbang na berta jongi na kariti sensar ke district council dia kene kapor ngashkwa ban ong epi bakam don jingmut panjit yunung nikmat da kabas ngeu parti oi ni sotu bangidon kam ya ka parti andre ningkong ngashkwa ban pensai epi bangidon kam yo briu babha ban mikmat na benta kadong kathan kajongi hoi ngidon kam ya ka parti ningkong ngidon kam yo briu ngidon kam yo sumbay babha bat ngidon kam ru ya ka jaka kabasa iso ban bet yo tau sumbay tingyo sutu bangidon kam ya ka jaka ka babha lani ka parti ka babiang na benta ban nikmat na kali ka konstituensi ka jongi hitip baka parti ka jongi kadon ha kabor bat kalalam kmat benta daw national president jongi uchi minister badon burong ka jongi sar Konrad Sangma baru dayu briu kubashim kya ya kino kijing jenjang kiba ngia kendo de inges kem bakane ka parti ke babiang pura na benta ka konferensi ka jongi ha ka bangin wanra ya kita kijinggon kam kijongi kum kinong shong bat banada ya kata ka hok ka bangi yo na kariti sensar jongkari India ki block level bat ki primary unit ki village unit bat ki sub unit bangai kublai ya baro kinong kersan jongka parti pada baro tiba pilawan ban pelat por akane kapor banyak don benta ban persit pensingan ya akane ka program jongka parti akaba ka jinggor lekat jong chief minister ina kalian ka jonga kumu kandidat na benta akane ka election nganom shibun ya kapor handrengan suai ka jing batai lani ka jing pensai kendet kensoi hakmat jong pi inong song jong kane ka konstituensi balai ngiyo ya ka election MDC nomor bakriti sensar jong kari India kala ayangi ya ka hok ya kata ka 6 schedule lingba ka constitution artikel kaba arspa sau paragraf kabaar bakka artikel arspa nyopusan paragraf kaba ningkong kane ka 6 schedule kaba kariti sensar jong kari India kala ayangi kade ka hok ka jongi batlingba kane ngilala bantau ya ka district council hakaba ngilong try ya ki tindau ki siap bat kimar kimata kibadon hapo kari bat ka jaka ka jongi kane ka hok kabala ayangi kalong bangin sensar hi dalade yalade ya ki tindau ki siap bat kimar kimata kibadon hapo ka kendeu ka jongi bat ki rukam sensar kiba nadu kipo kiba mensua kum ki sensar sim bat ki sensar snong kiba kani ka jing sensar hapo kali kasi ka jongi ladon nadu mensua haswa pengin yo ya kani kali ka jongi lu ban bane pensa ya kaniam ka rukom ka jongi dengan syua banong ba katai ka hop kapangila yo nakariti sensar jong kari India kalastang tulot bor ka district council ka jongi kalastang tulot bor nakadaw bangi klem simkia ya kani ka jingjit ya unong mikmat jongi panlong kumung MDC na benta ka konstituensi ka jongi ban
ban snai kita ki an tani ki kendon ban pen scam ya kita jing long cry ka jongi hakane ka jala ban hakane ka ri ka jongi kane ka jing bom sim kya jongi kum kinong chong kinong ban jit ya kinong nikmat hakate ka district council kala pentrot bor ya kate ka hop ka jongi